Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ka jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ka education loan. Pila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kasunjuk kirang bashnong Ribhoi district haka arpu pratrik unailar aza apulai klai kendu yo deputy commissioner jong Ribhoi district u arpit upadhyay halo ka jingpur state jong jing pausaw hagi khmat hapo kani ka district bat kentu yo u bon phatha yaki bor ke badai pet jong katnat ka koi ka khya bakin shim khya ya kani ka jingpang ka bakta yaki pai ba kani kan hun balalam khmat au chairman uba bb makdo bat uskatri uba pb selyang ha ka jing akram bakla pathai khubor kala penpau ya ka jing sngau kendit baka bor sarkar kala Phah Deng penban da ki Ïitkhmat yaki nong pang bat kani kan kata khamtam yaki nong pang ki bawan na ki long yeng ki badung bat ki bakhamdu na ka jing yo ke bang sosi ban yetu dengan pada bro mana kalian jong ka government ka klemsim khia ki jing dei ko ni jing pang kamsim interest ni ba kala sarlut kene jing pang na du na skol hadu ki blahe ka jing kalong ba nak banta ki nong song jungi ki boy bo bun ki ding nong rap ki ha banta trai de ki siteo ki khatsan singi teng nak banta ki kena skol ru ban pa skol ru mlong ada pep skol la du te ke bang wan ikundu banta tong ba ka jing de udusi u ba un simkhia ba un pha ya ki teamwork ko jogu ki team ke jong na kaliang ban kumno ban pai banya jing dei bune ki jingpang lada dei ban pathiet ye ki dawai ru dei ban ai ki prescription na kaliang ki doctor nim dei ban suthet lemo leman kumno ngintep ni supan pharmacy ka ba ar susu kolong ba kumong menteri menen ha ka prescription ngi ba dan kam ban Deng ya ki sunglasses ten rei nang no ngin yo ki sunglasses kan te ki jing perpat kejungi government balada kamla wan supply ki dawai de supen biang tang ki sunglasses lane lada ke government kamla ban ai ki sunglasses su ngai scam ki MLA ki minister jungi ki don gum boy photli ki sunglasses ki jongki te ai kliang no nagitoru dala kot kene jingpang dangi sepen pai no ke bang yang nur kolong bau disi un la ai ka commitment bau un sim serious ke ni la tho chau dia me chu ban ngai scam ba ngin la ban ta la kam ye ke ka jingpang apo ki liatski ni kendo ag jing dei bat ka jing ram than jong ne ka bai register ya ki jaka ki puta pi ko maglong menta ba ke babun ang jong song jong Ribhoi ngimut chu ban lai register bat ke babun hi ki long ba jing ron kam ka bakir ki ba nya ban mortgage ya ki jaka jong ni banyo ya ki loan banyo ya ki nogi jing ron kam hi ngesam ko mo pa school se wer ngap chem nogi loan pa school ki kun pa class pa college lagi kun ki sabar ngap chem lagi lun chenrei ladang ilai register di district council ro ki babun gini ki financial institution kim accept ya gini ki bangi register district council te ki shembet ya bangi register baka government te ngimla su ban register nomor la ram than ka baca ka jing kentu ko jongi ane ka pon nakal yang sejuk rong basnong Ribhoi kalong ba ka government ka di ban perkhat arsin ya ladat tho sisien sa government min sa tho biang yang university penbudian baka government hi kadai ban persiar mardor ya kene ki jingkiu than ka bai register ya ki jaka ki putan rete ni pajba ngilayap ka bodai nomor kata babun ki jaka sigi boda isuk ban register cha Assam nomor ba ka bai register kata te dei nomor kata baka namlong geduksa se boda ru ba ni kerpat mardor ya government kadai ban simkhia ban penhiar no mardor hi ya ki jingi dei ban kene ban kumno ban register ya ki jaka ki puta ka jong bless you